Reverend Chairman, Jongka Jieseng Samla KGP Synod Sepngi, Lembat Kinongkit Kam, Moderator, Bat Kinongkit Kam, Jongka KGP Synod Sepngi, Ki Pastor, Ki Temen Besan, Ki Beed Ki Jongi, Ki Dukot Ki Delegates, Bat Ki Parabangit Beed Baro, Ngai Kublaya Pi Baro, Haka Kerteng Kaba Kordor Tam, Kajong Utrai, Bat Unong Pen Im Jongi, Uji Sukres. Ngi Aingo Yo Blay, Ubala Kurku, Yaga Jieseng Samla Synod Jongi Hadokat ni Bangila Ban Roy Haka Jing Shakri Ka Kam Ka Jong Blay Bangi Sungongo Uru Ega Jing Kershan Ka Barat Ba Ka Jong Pi Upat Lang Jong Ka Synod Ngapan Pau Ka Jing Songo Ka Bakrau Yaga Synod Samla Ka Jongi Ka Bala Ibit Ban Peniang Nga Ka Ni Ka Step Ban Besai Ka Khubor Nagaktien Ka Jong Blay Ban Kublay Shibon Ru Ya Reverend Chairman Ibala keren pediang, bad ibala penitho yang tang hendiat pastor ngampat day pastor rang ba, ngadang so kena ba, kamat kini pastor kibala kamrang ba, kibalong kinong yalam jong ka Synod ke jongi, tu blay unkur khu yengi, ling ba kini kapor bengin shashkor, yagak tien kabak hoy ke jong blay, kapang pedeng jong ka kubor kalong, ka Jingim kabak Kyrhai, how Jesu. Ka Jingim ka Kyrhai, how Jesu. Bat ka nongrim na kaktien ka joblay, kalong na ka gospel yoknis kalenong ka bashipaw, ka dekot ka bashipaw. Yoknis shipaw. Unong to umwan, henry tang baon yok to, bat baon yok penyap, bat baon yok penjot de. Ngalawan, bakin yo ka Jingim, bakin yo Kyrhai yakaru. To blay un kerkhu ya ka Jing pule bat ka Jing shashkor ka jongi ya ka htien ka bakhoi ka jong o ngin ya pandema ka Jing duai. A u blay bo kpau jongi bahabeneng ubala don rengkat bat ngi kum ka Jieseng Samla KGP Synod sep ngi ha ka Jing shakri ka jongi yame bat ka Jieseng ro ka ni ka sngi. Ubala don rengkat bat ngi haduk kani ka klip mat ka bamenta ngi kerpat bamen yai don rengkat bat bamen keren ruah pedeng jongi ling bau shakri barit ujong me nagaktien ka ba im ka jong me daga bor ka jong men Syiem ba khoj ujong me atrai ngi awan na kani ka Jieseng rengkat ki jing shitom jo ka Jingim rengkat ka Jing sliang ban yo ngau ka ei ka ba me don ban keren na pedeng jongi bat ngi da duai ko trai bamen keren, bat bamen kta igi do nuot ki jongi, ngi pan, ngi dem, ngi ngo, ngi pediang ro, haka kerteng ke jong utrai, bat unong pen im jongi, uji sukres. Amen. Uwe utau nong to ubau Jisu ukadaw hang ne, kidon shibon ki ei ki bangila ban ye keren shapang jong u, henry ban shu ong lengkot, unong to uday usoitan, ubalong unong shon jong kibreo. Kay kabaw ni unong to ulato nangi kibreo. Kidan shibon ki ay kibolato. Henry hangning in kmi tang laitali. Kabaningkong unong to ulato yaga jiaday jong ubreo bat ublay. Kabaar unong to uto yaga jingdap jingbiang bat yaga jingkot jingkya. Kabalay, unong to uto, yaga Jing suk men Syiem, bat yaga Jing ngau skem, yaga bam jukut. Kabaningkong, unong to uto, yaga jiaday, jong ubriyo bat ublay. Menbau blay try kenrat, ulabo yaw adam bat kaim, ha kata kakper, eden. Ula penbiang lot yagi Jing don kam ki jongki, nadong shadong. Ula ay yaki yaga bam kadi kabapaho pahay. Ula ay yaki yaga jingkot jingkya bakim jupang. Ula ay yaki yaga jingsuk ka jingkemen haga do'nut ka jongki. Banalor kini ka jingkerku. Ka jingkerku kabakordor tam kabaublay ula ay yaki. Kalong ka jiaday kabajan ka jong u bat maki arngut. Baula ban yakren bat ki, ban ya selok bat ki, ban yat rengkat bat ki, ha ke ji tenat jong kata ke kper eden.
Kim jule ya kabasniu. Henry tangi kababha. Bat barok kat kabau Adam bat ka im kile. Kalong kaba pensngau bha bat kaba penhun yau blay. Kim tip hi ka ai ka jing sniu. Kim nang hi ban yele persya yau blay. Tat hadu kata ka sngi bau lawan pau unong tu usoitan hagadur jong utau besen bantu no ya kata ka jia dei ka bajan ka jongki bat ublay bat uneu nong tu ula pensoi yau Adam bat ya ka im ban tam sneng yau blay da ka babam yau so nau ding jong ka jingtip ya ka babha bat ka basniu bat mar sentam sneng ya kaktin ke jau blay kumta hi kila hap hagapop mar sentam sneng mar sen lepop kila du no ya ka jia dei ka bajan ke jongki bat ublay kila syabe no na kata ka khper Eden bat kimla shu banwan pai syaka bat kani ke jing syabe ke jongki na ka khper Eden kalong ru ka jing sedang jo ka jing pang jing sitom jo ki jing ke bangi kendu hagani ka perthai menta bat kani ka jing syabe ka jongki na ka khper Eden kalong ka jing dukut jong ksai rupa jong ka jiadai ka jong ubriu badu blay hagaju karukom ko ki parlak samla bat ko ki parabangit bait uneu nong tu ula pensoi ya ki brio jonga ni ka perthai menta sha ka jing tam sneng sha ka jing le persha yo blay bat sha ka jing hap ha ka pop shibon ki samla jonga juk menta ki balangop ha ki jing pensoi ki babon jat bat ki bahar rukom ha ki ni ki sngi yo sngo ya ki khubor ki ba sharkai ha ki ni ka ri khasi jantia ka ba it ke jongi banda sngap bigi kubor banda pet yaki amso tanat sho namartang ki jingle palat yaka mon ka bakhut ke jong blay bat yaka hok long try ka jong ki brio hang no sho ka hok ka sat ha ka ni ka judgment rio kasi penar ke jongi hang no sho ka ta ka tip brio tip blay ka bangi nyau kor nyau kentang ha ka judgment rio ke jongi utau unong tu ulatu yashibon ki ai nagari khasi jantia ki ba it ki jangi bat da ba upun shoy ki briu ban lepop ulala ban bathat ya ga jia dei ke jong ki badu blay bat shitulup kani ko perthai hi habau nong tu ulayo ban pen shoy ki briu shakapop ulayo ban pendekut shisendan ya ga jia dei jong ki bat ublay Pitip na uday uniw nong tu, ubato ya ki jihikai babha, jong ki kime ki kipa, yalagi jong ki khon. Uday uniw nong tu, ubato ki jihikai babha, jong kabalang, yagi dekhot ki jong ka. Bani halam bakla, shagi jing snew ki babon jat, ki babon rukam. Day uniw nong tu, ubalay halam bakla ki samla, lingba ki parlok ki jong ki, lingba ki para nong pule, lingba ki para nong ya trailang, lingba ka social media ro ka jing yalam bakla, bat ka jing yalam shakapop, bat ka jing snail. Une unong tu, ula pengop ya ki shibon ki breu, shibon ki samla, hagi jing mlin ki basnil, bari ki jing kerni ki babon jat, bat ki babon rukam. Bat kini ki baro, bat kini baro kilong kilat kilenti ki bau neu nong tu upendon kam ban pendekut ban bethat ya ka jing yadai ka jong ki samla ka juk menta ka jong ki briu jo ka juk menta bat ublay bat dai namar kata bakini ki sa thali bat suda klem blay ha ka jingim ka jong ki klem ka jing suk ha ka ni ka perthai bat klem ke jingkermen nagabenta ka bamjukut nrehap pedengkat kani ke jingele persya ka jong unong tu utrai jisu lakular haga gospel uyoknes kalenong besipau ka dekot ka besipau nga ngalawan bakin yok ka jingim
bakin yo Kyrhai yakaru. Lese don manu-manu kani ko por, kibas ngap ikani ko kubor. Bat kibaong ngalamat ya kata ka jing syatu no ya ka jede ka jonga baru blay ya ka jing suk ka jonga baru ka jing kermen ka jing im u jisu wan ban ong ye pi ngalawan bakin yo ka jing im bat bakin yo Kyrhai ya karu u jisu lawan ban penyo pat hangi ya kata kaba u soitan ulaluti Jisu lawan ban ai yang hi ya ka jing im ka batamai ya ka jing im ka Kyrhai namarha ka ding pna Jisu lakit lut ya ki pop bat i jing palat ki jong pi baro parlok samla para bangit bait bat jong ka perthairu baro ha ka ding pna Jisu la siu dep e ram bat ulakit mao ya ka bainong bat ya ka jing penrem jong ka pop ha kading pna Jisu lama bigi pop ki jongi bat ula penkup yangi daka hok ka jong u baru Jisu la plelat yangi bangin yo biang ya ka jia dei ka bajan bat ublay nadu balawan Jisu kata ka jing dukut kalaja no kalawan ka jing beteng ha ka jia dei ha padeng ubriau bat ublay ngakwa ban peninuksa daki arngot ki samla ha ka testament ka barim hoj hadien ki salong ki rangba badwat hakarta ka jinglong temen henre ningkong ni shemeki hakarta ka jinglong samla wei ubala syatu no e ka jidei ka jong ubad ublay wei pat ubalala ban bat scam ye ka jidei bad ublay hadu ka bakut O Solomon bat u Daniel. Syapang u Solomon pila ban Syiem ke kitab iwei Syiem lenong iwei heduk hadwei bat ru kitab Chronicle. U Daniel ke kitab Daniel lenong ke banengkong haduk ke bakat ar. Wei u Solomon. U Solomon u Syiem jok Israel. U kun jo David. U beriu spak tama pertai hagatu ko por. Ubala sensyar sau posnem ya kari Israel bat kari kahima kala roy ha ka khai pateng kala roy ha ka jio spa jong kibreu bat da shisha ka jing sensyar jong Solomon kala dei ka juk siar jong kahima Israel u Solomon ude ubasta tam ha perthai ubala tho bon ki proverb ubala thau jing ruai bat kabasa hangi kalong ke jing ruai u Solomon udon ru ke jing start ya ka san perkhat ke bajeliu ya ka philosophy bat lakan thup ya ki sembo perkhat jong o ha ka kitab Ecclesiastes uneu Solomon ulala bantai ya ka temple bakrau ha Jerusalem bat ya ka ying Syiem bakrau ke jong uru oh uneu Solomon ulang usamlau bakrau ha ka basdang bat ningkong ulamani yau blay bat udon ke jiadei ke bajan bat u Henry une u Solomon ula shim tengah ye ki kentai nong wei bat kekhtin u blay ke ong ba udon nyau spangut ki tengah bat lai spangut ki tengah keliar bat kini kile lambakla yau Solomon ba un thau jaka mani blay thau bat ban thau blay thau na kabenta jongki bat hadin katapat kilelam bakla yo baon mani blay thau uniu Solomon ulayo ya ka jing po sniu bat ka jito pau na ublay ujiya Syiem ujiya kren bat ublay henre unong to ulato no ya ka jia dei ka bajan jong u bat ublay kumta u Solomon uladu ya ka bakordor tam ngamong ia ka spa ka hajar ka nam ka buram uladu ia ka jing don rengkat ka jong blay uladu ia ka presence ka jong blay na ka jing im ka jong u kata ka di ka jing syatu ka jing syaluti ka bau Solomon ulamat kmi pat yau Daniel bat ki parlok ka jong u kila sya penrengkang par sya Babylon hagas nam reus pa san syuau kres bat kila sya penboru ban rung kum ki syakri sorkar haga sorkar kahima Babylon ndaki poi sya Babylon bala sya penrengkang par nagari la jong
kila syak penkala kerteng ru. Tarai pin sngau kumno lada penkalai ke kerteng jongpi da ka bor sarkar, ka kerteng ka bai mei pa kila ai, ka kerteng da ka bala penbaptis sepi. Hananaya, Mishael badu Azaraya, kila syak penkala kerteng, syau Shadrach, Mishak badu Abednego. Daniel ula syak penkala kerteng, syau Belteshazzar. Da ka ba penkala kerteng, kahima Babylon kala persang ban penkala ya ka kolshor ka deity jongki kala persang ban penkala ya ka niam ka jinget ka jongki Henry Daniel bat ki laingot ki parlok kila yeng skema ka nongrim bat kimsha manu manuru ban tu no ya ka nongrim ten rai ka jongki ki jingja ki ba pauna ma ka kitabu Daniel ki jing po sniu ki jong Nebukadnezar ki ba Daniel ubatai ki laingot ki samla hapo kalawarding ka jing tho haga kenro ka bau Daniel ubatai badu Daniel usyak bread hakrem ki sing ngila tip lut ikini nadu bagi dang late school penpau uniu Daniel ulakiu ban long lung skor u prime minister jongki ar teliki himaba kahima Babylon bat kahima jongki med bat ki Persia. Daniel ulayo ega jing start na ublay baula ban kiu syaduk kini ki kerdan ki basalor Daniel ulang usamla ubastat ubala jan kot ka jing start kat Solomon hi badu Daniel ge Syiem ya Solomon ru ha ka jing yo ega ji tho pau bat ki jing po sneo uyai beteng ban yo ega jing po sneo bat ki ji tho pau na ublay bat kidan santeli ki jing yo i ki jong o balabu haka record jong ka htien ke jong blay pitep ne em parlok samla pitep ne em para banget bait bau nong to ula persang bantu no ya ka jiade ke jong Daniel badu blay Henry om shimla namar bau Daniel u yeng scam how try kumno bau Daniel ulele persya yu nong to Daniel ulele persyak ling baga jing duai. Udah beriau jang jing duai. Samla jang jing duai. Udah ubayaine skema ga jinget. Bad udah bala ban sensar yala de ban disiplin yala de. Ko ki samla bad ko ki para bangit bait. Ngakwa ban keli api. Manu na padeng kini arngot ki balambat ya ga Jingim ka Kyrhai. Solomon ne Daniel. Solomon udan kespak ka hajar. Daniel udan tang kendiat kabaga sarkar ka ayo. Henry manu na padeng kini arngot kibamat ega Jingim ka Kyrhai. Ko kisamla pinbuot nuksayano yaw Solomon ne yaw Daniel. Katim juga sinot samla arajar arpun riu kaong kisamla Kristan hapdeng kalawarding. Daniel nong balai kadekat arpun yau ngilayo sngow bala kren lamprang ke tim ngilayo sngow ru menemen mit ya ke jingkran i pastor NF Sangpliang kapapilyo sngow ki dekat bagi delegates bat kabala penmi ru ha ka YouTube channel jong ke jinseng samla sinod ki jing sniu ka pertaimenta ki babon ki bagi samla ki akendo ki longkum kalawarding kabatenjo yapi kisamla Kristan amday tang o Shadrach Meshach Abednego ne Hananaya Mishael Azaraya kibasha tenju akalawarding mapiru ki parlok samla ki dekat bagi delegates mapiru ki parlok samla ki choir bat ki wei ki badon hangne bat mapi ki bayo i lingba kini ki kor jing pen i jong juk menta ki jing jong ne ka partai ki longkum ka lawarding ki batenjo yapi nrewat syapting ko parlok samla namar kumbau blay ula don rengkat baru Shadrach Meshach bad Abednego ha kalawarding don rengkat bad piru onum no lumne lendet no yapi namar katanga kwa ban khot yapi ban record yala ka jong Jingim ri kentang yala ka jong Jingim kumbalari Daniel bad ki parlok jong u pet no na ki pop ki jong Solomon ko ki samla Kristan
Bat ko ki samla kari khasi jantia ki bala ban yu I lingba kini kor jing pen I. To kiar naga kiat bat ki drugs. To kiar nagi jing snew juga pertai. To kiar nagi kam auria daga jing le. Bat to kiar nagi jing auria daga jing yu I bat daga jing pet. Ko ki samla to bu ega thong bapinyo ban ya tho sham kurim badan buram haga jing long sati kabapan sngau bha yo blai kamat kabaar unong to utu ya ga jing dap jing biang bat ega jing kot jing khia kawai pat kabau nong to utu kadai ya gi jing don jing em jing ki breu bat wat ya ga jing kot jing khia ru kanuksa kabangi syama ka Bible kalong syapang Job usoitan ula tulut ya baro ke jing don jing em jong Job la tulut baro la king klong uni Job bapli la tu ega spak hajar jong o wat igi khon ki kti ki jong o bat khat do ya ga jing kot jing khia jong uru usoitan ula lutelut ya baro kaba Job udon lat satang ya ga jing em jong o ni pule haga ktien ke jong blai bau Job ude berus pa haga snong us ubadan nyeungut ki khon chenrang bat laingut ki khon kentai udan nyeu hajar teli ki lang berat lai hajar teli ki ut sanspa jur ki masidap bat sanspa teli ki kada kentai bat udan shibun ba ki syakri syakor Job lenong beneng kong dekat balai ko ong ulang uba krau tam nagi khun karimi ngi baro nalor kini Job ulang ru ubareu blai haga ketin suara ka ketin keno kalong reu bha reu spa Job ulang shisha ubareu bha reu spa bat reu blai Job lenong beneng kong dekat beneng kong ulang uba janai bat uba bet baru ba syapting yo blai baru ba kiarno na kabasneo baro ka perthai kalayaro ya ga jinglong babha jo Job henrei soitan sautanat ya ga ni ga nam babha bat namar kata ulatur persya yo Job usoitan ula kenno ula ong bau Job uim hak tang namar bau blai ula kerku ya o lada weng no igi jing kerku na Job unum it show yo blai unum syakri show ya o kum tau ni soitan ula pan bor na blai ban tenjo yo Job bat hangta kila sedang ki jing ga jing em ke jong o kinong sabia kila tulot igi masidap kading na beneng kala hap halor kilang brot ki khaldi ki laluti ki ut bat ki la penyap igi syakri om tagata kalawan be kal air bajur kal air kabala be kertep bat kala pen kalem ga yeng ha ga ki khon jong u barok shipau ngut ki don bat barok shipau ngut ki khon ki layap henrei Job uyaine skem baru try om shim kenria no na o nang tau soitan ompat hun ukwa ban penhiar keput shosho ula tu sai ke jingkot jingkya jong Job bar ula sho ya o dau to jau shiren yang nadu shenrong kle hadu slakajat henrei Job uyaine skem baru try bat shim kenria no na o katangi yu I ya ke jinglong reublai ke jong nu Job hakilenong iwei bat ar ngiu I yegi jing shitom ki Job hakilenong ba saupu ar ngiu I pat bau blai ula penkia pura yo Job aingo yo blai bat ula penyo par hao arsha ya baro ka baula do no arsha ya ka baula do ula yo biang sashisin kilenong ki ba pedeng lai do saupuai kilong ke jinga tainia ki jinga kren ki Job bat ki paralog ngakwa ban peni phi ko para banget beet kani kani ke Jingim ka Kyrhai ka bau blai ula ai pat yo Job hadien bau soitan ula to no ya ki ai baro ki ba udon nagi nyew hajar teli gilang brot Job ula yo khatsau hajar teli gilang brot nagi la hajar teli ki od ula yo anriu hajar teli ki od
Nagi sanspa jur ki masidap. Ulayo menta 10,000 jur ki masidap. Nagi sanspa teli ki kada kentai. Ulayo 10,000 ki kada kentai. Bat ki khon shenrang. Bat ki khon kentai ulayo biang. Sashi sen nyau ki shenrang. Bat lai ki kentai. Namar kata ko ki para bangit bait. Ngimday ban bishari ki brio. Habaki yat ling bagi jing shitam. Hateng kadon ke jinglong snew hangi. Ban penremi ki brio ki basha shitam. Bat ban kentok persya ki. Balai ki akenduk haga jingim ke jongki. Kata ke jinglong do ke jongi. Ban penrem para brio. Henry ngimday ban bishar. Balai ki yat ling bagi Namar ngim tip te ke ega daw halendet jengki jingjia haga jingim ke jengki. Kidon ki kenhon ki bahikai baki briu ki yok jingpang namar baki la lepop. Lada ja kanu kin ong bet bapila lepop. Lani bakim yok jingpin kia kin ong namar ba kiduna jingget. Nringan ong beng sa sisin ngimla ban bishar mangiu briu. Namar deu bleu batip. Balai ngiyat ling bagi jing tenju hagani ka pertai. Ho la de briu ba penjot ya laga jong jingim dagi jingdi ki bekerni ngila ban senengi o daga mensim joga jingit ban no kita ban yarap ban yalam shiki jaka jing sumar. Nrei lat nang ta ngidi ban ngaurit halaga jong doknut ban kebum ya laga jong shentur. Namar wat la ki jagi jing yo brio la ki jagi jing ya ka brio ken mau bau jisu la kular balado nong to wan ban to ru ngalawan bakin yo ka jing bakin yo Kyrhai ya karu yo nes shipau la do nong to ulato ya ka jing dap jing biang jong pi lok ba it u jisu lawan ban pen yo pat ya ka tapi la da om ka pertai menta henraya ka bam jukut. Lara pilado no pimyo no kumni ru hakapor kaya kabadiang hun ka jong utrai. Lada unong to ulato ya ka jingkot jingkia jong pi ujisu lawan ban penyo pat ya ka tapi. Lada om kumni ru henre hakapor kaya kabadiang hun ka jong u. Habay krench pang ka jing penkia kumno baga jing penkia ka ja. Niya le baga jing pang jing shitom utrai bau bleu penkia engi. Haka perkat ka bakin jado ka jing penkia kawan nagi dawai dashin nakababam gi jing bam ki batay bat nakabakyar gi jing bam ki bapen sneo ya kamet kawan da ka sumar bha ya kamet la jong bat nakabakyar nagi jing mlen ki basneo ho kini baro ngilong kilong ki badon kam bat ngila lelut ye ki henry haka perkat ka bakin jaman sim ka jing penkia para banget bait ka jing penkia kawan nau blay ka testament ka barim ka hikai syapang ublay uba penkot ya ki jingpang ki jong ki brio ngiatip lut baro isaya san pulai san henry lapan mong ya une namar ki jing ringkang jongi lapan luet ya u namar ki jing le bom hok jongi ka jing pensitom ka jing suk jongi kalalong halor jong u Bada ki jingem snam jong o lapan kia yangi. Jeremiah kat nyau kat saw to pen kia yanga try ten pen kia yanga to pen im yanga ten pen im yanga. Exodus kat san arpun rio ngalong utray uba pen im yame kani kalong kadukhat ka bakraw baraka common language version katu ka Bible kasi kabahadin kabala penmi ka Bible Society labu dagini gi kentin ngalong utray uba penkia yapi ka testament kabarim ka kren shapa ka kren shai shapang ublay ubalong unong penkia ka testament batmai ru ka tho shapang shibun ngot ki brio ki bau jisu ula penkia eki Marcos iway arpugandai do lai puway u Jisu penkia yaga sengken kurim ke jong Petros Lukas kat nyo kat way do kat kandai u Jisu penkia yaga si paungut ki bapang yang tole Yones lenong basan
Kidukhat ar haduk kendai. Ujisu penkia yau briu balapang laipu prasnem harut kapung Bethesda. Amde briu baladap karta laipu prasnem henrei ka jingpang kalabat yu laipu prasnem. Ujisu la penkia yau. Pung sanyang arpu ar Februari arajar arpun riu. Ujisu dang penkia haduk kini kisngi menta. Ko perlok samla, ko para bangit bait, ujisu long dong penkia haduk ini kisngi menta. Batla dadon manu kibau nong to, ula to noi ke jingkot ke jingkia, ke jong pi, ngin duai bau jisu un penkia ya pi, bat ya ke yeng ke sem jong pi. Ngiduai bapin yo biang ya ke Jingim Kyrhai bat ke jingwan jong pi syagani ke jieseng kalong ban yo mat ya ke Jingim ke Kyrhai ya ke jing tau thamai ke jong blai bat ya ke jing pen khia ke jong u kidon shibon ki para banget ki jongi ki bayo jing pen khia lingba ki dawai da shin bat ki jing pen khia lingba ki jing le phla ki jong blai miraculous healing. Haba mangi ki pastor ki temen besan ngia don hang ni ki dekat komiti balang ngia rung yeng para banget hoj ma piru ki nongelam jieseng gentai nongelam jieseng samla kini ki para banget ki yeng ban pla syapang ka bor ka jong blai ka bala penkia ye ki ai ngo yo blai nakabenta ki ai ki bakrau ki bau blai lale nakabenta ki para banget jongi habangi le jieseng yeng habangi ongi ki ban kren shuaban sedang ke jieseng ki atho igi jingpang jing shitom nrei kumno bau trai jisu la penkia ki dap da ke jing songo nrei ki don ru para banget be bat la ban don na preng jungi hang ne la ban don ki bakmi ling ba kini ki kor jing yo i ki ba empat yo jing penkia haduk menta bat ki badang sa agi jingpang ki jing krau jong ke jing im Pila ban keli balai bakiwai pat kiyo jing pen kia kat bamangi pat ngim pat yo kia hang no pastor kata ke Jingim ka Kyrhai ke jonga ngi don ka jo ka jinget kum kiwai ngi shakri yo blai kum kiwai henrei maki pat kila yo ke Jingim ka Kyrhai kila yo ke jing pen kia ngi ngim pat yo mat ye ke jing pen kia adu menta ko ki para banget beit ngakwa ban ong kumne ki don ki kep ki bo blai upen khia no kumne ki banget aingo yo blai ki don pat ki kep ki bo blai ong up shipor ko khon jonga up shipor yaine yaisha yaine scam hakum kata ka por ngin yaine baru try kumujub nengin lendet no yo ko ki para bangit bait naga kitab ujog niyo ay ganigi jihikai bateng teng ublay usya ngam ong bau pa henreng ong bau sya bangin yat lingba ki jing shitom bat kita ki long ban pen prangingi ban penjana yangi kenang bangin long ki bateli biang bat klem jing duna bala prang kum kaksiar pinsyeme kata Jacob lenong benengkong ki dekat aradu saw bat khat ar sngobha sapuli kani namar kata para bangai bait namar kata perlok samla u jisu udang penkia ya ki briu hadu menta namar kata wat num do jingkermen bat wat num artatin ya ke jing bhasbun ke jau blai bari ke jingker khu Kyrhai ki jong u namar kenma ba ke jing penkia kawan kat kum ka mon ke jau blai ya ka bangi dai ban pediang bat ka mon jau blai ka kentop ru ya ka por ka jau blai ke ka bau blai ule biang por ya ka bar ha bangi la dua ngila pan u blai un ai ha ka por ka ya ka ba biang thau ka jong u la da na preng jong pi perlok samla la da na preng jong pi para bangai bait ki ba wan shagani ka jieseng le se pilong ru ki khot ki delegates but piwan da ka jing sliang halaman Syiem but ka jing trang hala do not bangan yo ya ka jing kren ka jo blai nga la pi ong unong to ula to ya ka jing don jing em jonga ula to ya ka jing kot jing khia jonga ken ma bo jisu la ong nga ngalawan bakin yo ka jing em bakin yo Kyrhai ya karu
Bat kamat kabalai unong to uto yaga jing suk man Syiem bat yaga jing ngau scam yaga bam jukut. Unong to uto yaga jing suk man Syiem bat yaga jing ngau scam yaga bam jukut. Pitep nem para banget be ka way negi jing ai gi jo blay yangi ki banget kalong ka jing suk haman Syiem bat ka jing ngau scam yaga bam jukut. Yonis lenong bakat saw ka dekot at punyo ngia tip lut baro e kani ka dekot ya ka jingsong e no api ya ka jingsuk ka jonga nga ai api om kum bagata ka perthai ka ai nga ai mga api wat ki kuslai nagado no jongpi lumne wat shepting u Jisu wan ko para banged bait ban ai ngi ya ka jingsuk ka man Syiem kabagani ka perthai kamla ban ai uwan ruban ayangi yaga jing ngau scam yaga bam jukut le se don mo ki bam ngau scam yaga bam jukut le se don mo ki ba arta tien yaga bam jukut u Jisu ang yones kat saulon nong ki khot iwe do lai wat ki kus lai naga do no jong pi tonget pi hau blay tonget hangaru haga yegu pa jonga don bon ki pulet shong ne lamda kumta ngalaya tu api nabangan salit no ban kre ka jaka api anda ngalalit no ban ngala kre api ka jaka ngan wan pat ban ngan shimti api haladihi bahaka bangalong mga piru pila ban long u Jisu udang pen kre yaga yeng shong ne nakabenta jong pi hang te beneng nakataga daw kum ki kristan ngide bandon ka jingkermen bat ka jing ngau scam yaga bam jukun ngakwa ban kali pi hatu pi don mo ka jing ngau scam bapin yo ban let shabeneng andala wai ka jingim nang ne na perthai namor bagade ka ji seng samla sinot bon sien nga penon kam dagani ka kentien ko samla renga kentup yang ilang baro kibalasan larang baru dan rengan keli mentaya pi samla sedang lagi dekat ki delegates jongi kibadon syagani kaliang ru bat baro kibadon hang ni ko samla katno snam pin im hagani ka perthai katno snam karta ka jongi hatungin im bam jukut mo hagani ka perthai Sam kendai pau ka dekat ka bishipau ka ong nyau pau snem lani nabar wa khlan e pra pau snem palat nang ta kala long betang daga jing ai e ka jo blay ngakwa ban keli phi hatu phi don mo ka jing ngau scam ya ka bam jukot kani ka jing ruai lai spa prabu pra ha ka ko jing ruai ka jongi kabala tho daga nong thau jing ruai ka Fanny J Crosby kabala pun kelas syagak tin khasi dari pastor teman jongi ibala khlat agi snem menshua Reverend Gideon Lingdo kong kumni ngas ngau scam Jisu ulong jonga hagak tin pareng bagat ho ka Fanny Crosby blessed assurance Jesus is mine ngierwai gani ka jingruai ni don na em ka jing so scam ngas ngau scam Jisu ulong jonga a kaburam blay ngayo mat lepa jing pen im layo bat jing siu spa das nam bakor blas sat yenga ka Fanny Crosby ka nong thau jingruai ka bapau nam nari Amerika haga snem khat praspa prapo adu khat kendai spa khat san kita kilong ki snem ki jongka kalong ka matla kamla ban ui henrei kalala ban tho palat prahajar teli ki jingruai gospel kadi gano hikai school watla kalong ka matla kapen mi fon na kabenta ki kam mission kalaya tho yu briu uba mauru ulong ba matla but kilayo ye iwe ikon ibala ban ui henrei tang hadien kat to kat nepor ini kelung bapli lakhlat no Fanny Crosby happening ka jing sosi ka jing yam ka tho e ka to ka jing ruai safe in the arms of Jesus suk hagikti Jisu hashadem jong usuk naga jing sha shitom jong kani ka riu kan thai kani ka briu ka lomat ka jing sosi kaleng ka perthai satalak ngiyo mat e ka jing tengen lingba ka jing ruai ka jong ka
Ki jing jing shitam kila ban wana ka jingim jong pi ko parlok samla ko parabangai bait unong to unshim kabu ye ki jing kani ka perthai bantu e ka jing suk man sim jong pi bantu e ka jing kerman ka jong pi nrei to wat shapting ko parlok samla namar pilong ki nong job thiau lingbau Jesus Christ kathim juga sinot samla arajar arpun riu ngan ong biang kalong kani ki samla Kristan hapdeng kalawarding Daniel lai arpun yau ki jing shitam ki bengi kendu aga perthai menta kilong kum kalawarding ka batenju yapi ki samla Kristan ka kham shitam yapi menta bani ki por ke jinglong samla jongi menshua nreilara pi pen yang scam Komu Shadrach, Meshach, pada Abednego, pin Syiem, Yahweh ban wan ha pedeng kita lawarding, uban yang ringkat bat pi, ba kata ding kanum bamdo, bat ki telit ding kinum jilia pi. Baru tahu dia try Jisu, ubalawan ha pedeng lawarding, hang ta Babylon, on wan ha pedeng lawarding, jong ke Jingim jong pi, barun pi, ya ke jing job. Ka testament ke batmai. Kabatairu ya kani ke jing agani ka perthai kum kalawarding iwei Petrus sau khat ar ko hebait to wat sngo phlapi ya kata ka jing tanju ba me ding ka ba phi u Petrus ru upen Syiem ye ki jing hagani ka perthai ye ki jing tanju kum kalawarding ka ba me ding nreula ong yengi bangin om shapting namar balai Namar hakabakut ngin yo bani kemen lem badu trai piru pin yo kemen da ke jing kemen ke bakrau ong u Petros lamantangi ya lingba ka lawarding lamantangi ya lingba ka jing tanjo ha kata ka sngi jong ke jing wan ka jong trai Jisu ngin yo bani kemen lem badu nakata ka daw ngakwa ban ong ipi ko ki parabangit bait bat ko ki parlok samla happening ki jing jong jing im yaine baru try Jisu but scam yo snordin ha yai bat kabalang ko ngoy ke jialam jongi pastor ki temen basan kinong elam jieseng samla jongi bat pinum bakla gani ka perthai pinmat ya ke jialam ke jong blai bat ke jing don rekat ke jong Yo api perkat ba ka jing im jung ya gani ka perthai kandap da ka jing sok nginum ya kenduk ka weiru ka jing utrai Jisu hi ulak kren yo nes kan riu lai pulai ha ka ta ka perthai pin yo ka jenjar henrei to long slor pi ngala job ya ka ta ka perthai pulis e gani yo nes kan riu lai pulai ha gani ka perthai pin yo ka jenjar henrei to long slor pi ngala job ya kata ka perthai bat ka jing job jong Jisu kade ka jing yo kanti jong pi ko samla Kristan wat sha bau soitan wat sha bau nong tu untuk no ya ka jing suk bat ka jing kermen ka jong pi hagas tish kinong rom lanong bapra dekot lai puwei u apostol Paul upen bena ya ka ni ka jing shisha ladau blai ulong na ka benta jongi u baniale batngi ladau blai ulong batngi ulong na ka benta jongi u tau nong tu ubala baniale batngi snap shene para bangit bait upol shim ong ba onom don nong ele persa bon ki song tho bakla balaringi wan ban IT ala de how Jisu dan show ki jing dan show unong ele persa upol shim ong ba dan nong ele persa uang baladawan kinoru ki ru ki jele persa kinong ele persa kinom la satya ban job yengi upol ukdaw shai yegi jing shitam harom pra lai busan kalanot kashipa ka jing penshitam ben ka jing tengan ka jing lingkot ka jing ma ka watlam ki jing ki ba bonjat bat ki ba harukom ki ba upol batay hangni ki jing samla Kristan ka ba pia kendo gini gisngi samla Kristan nga kren ipi Joga jeseng samla KGP sinot sep ngi. Kiai ki jing ki ba pia kendo menta.
Kajing bam yo kam yo jam unemployment kadi ka way kajing kajing kerdo hayeng asem kajing imshimet kajing kerni kibabon jat kibabon rukam ngamdon kamban batay jarong hangni pitip khamba ki kita kajing kerni kiba kiway kilangop bat kiba penshoy phi kajing pang kijing hayeng asem kijing bam yo so tho jing mot ki kme ki pa Arngot apreng jongki kime ki kipa bat ki khon ka jing kulmar jing mot jongki samla bat jongki brio ka perthai menta hatto kini ki jing kila ban penia khla no yangi na ka jing ka jong blai ka juba rom pra lai punyo ko ong da lei ru kini kimla ban penia khlat yangi namar kumbo ong upol rom pra lai punyo Henry hakini ki ai baro ken ngi job thiao dauta uba yangi pitep nem piang to halom pilong kinong job ma piang ne adien ki khot ki delegate pi long kinong job bat mangilang baro ki badon hang ni ngilong kinong job o ma ka bor la jong Henry ka bor ka jing job jong ka ding pna ka jong try jongi u Jesus Christ one shagani ka jing job ya ringkat bat uneu try Jisu uan ban ai api ya ka Jingim ka Kyrhai u Jisu la ie yengi kad hado bola IT ya la ka jong ka Jingim halor ka ding pna Kalbari ringkat bat kata ula kular ban ai yengi ya ka Jingim ka Kyrhai namar kata nginum do men Syiem nginum do jingkermen nginum artatin nginum syailam bakla henrengin yang skem baru try hado ko bakut baru dai mau ban ayengi ya ka Jingim ka Kyrhai utrai Jisu la kular ngalawan bekin yo ka Jingim bakin yo Kyrhai ya karu u apostol Paul u penbot u kubur wong lada blai ulong na kabenta jongi Uta ubaniale bangi to bleun ker khu yang iling bagani ka khubor nakabenta ka buram ka jong blay amen ngini duai au blay buk pau jong i bahabeneng ngiai ngo eme ko try ba meladon rengkat ban ngi ka step ba usakri jong me ula per kre gini ka khubor ban nganget mela kren da ka bor ka jong men Syiem hagi parlok samla bagi para bangit bait ki balas dang bandu bor do men Syiem do jingkermen reki wan shagni ga jing seng samla sinat daga jing trang ga jing sliang halaman Syiem kei ka bo blay udon ban kren yanga yarap bakin pediang ga jing shisha ba udanu nong to akan ga perthai badu to ga jing suk ga jing kemen ga jangi uto ga jing kermen ga jangi uto ke jing kat ke jing kya bari ke jing don jing jangi uneu nong to uto ke jing dai ke jangi bat ublai ringi aingo pat ba me aingi ka kular ko tra Jisu ba me melawan bangin yo ke jing bat bangin yo Kyrhai karu ngi trang ngi sliang ko trai ban mat ke jing ka Kyrhai ban ngi pan ya ka bor na me bangin la ban na ka benta ka buram ke jong me ngipan bangin don ki do nuot ki ban pediang ya ka Jingim Kyrhai ka bamen phaliu no agi do nuot jangi karkhu ko trai ngi wei pi wei ki bawan hagani ka jing seng sinot ngin mat ya ka jing don rekat ka jong me karkhu ki bakmi bat ki bayo bat ki bayo snow lang baki kor ki bor jong ka juk ka bamenta bamen krana preng jangi ling bagi jing shem jong ka Jingim ko trai ki don ki bapang ki bishi tom ngi kerpat ya ka jing pen khya ka jom elo jong ki ko trai ha ka bor ka jong me bada ka por ka jong me om na ka benta ka buram jong no ru ubrio rei tang na ka benta ka buram ka jong blai baru Jesus Christ unong pen unong pen khya u jong ngi ai ngo eme ko trai ba mi yo ngi bat ka jing shakri ka jong ka long ka bapen sngo ba eme ngi IT lagi do no ba ki Jingim ki jong ban shakri eme ma bagi pop jungi ki babon ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong utrai bat unong pen jungi Jesus Christ amen.